ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Dr. PBM Basaiawmoit ubajumi syakmat ban kerennya ki babon ki isu ki bakta ya ka hok Jong ki Ritpaid hapo ka dauba India bad ubalongru unong tremon ngobha hapo ka ni ka jilla ula Khladnoh na ka ni ka sla perthai haka step Jong ka sngi balang ka khandai tarik upanai rempang arajar arpuar Dr. Basaiawmoit ubadairu urang ba snong barim Jong ka snong mapat Ula ino syadin ya ikurim bat ya laingot kikun. Haka pedeng jong usnem kat kandai spa prapo. Ula long uchaman jong ka KJP sinat jingya seng samla. Ula long ru presiden jong ka Heritage Environment and Status Protection Organization nega HESPO bat ula long uway na pedeng kinong song snong jong ka nega jilla Meghalaya pan keren persya ya ka jing persyang jong ka sorkar India ban klong ya uranium naga snong dom yasian. Ula long ru u convener jong ka Khasi Jantia Environment Protection Council but kumu Vice President jong ka National Council of Churches in India. Haus nem arajar khandai ula yakun ka election sa ka Lok Sabha na ka ticket jong ka Hill State People's Democratic Party but ula poi ha ka kerdan ka balai. Haus nem arajar khatsau ula mi biang banya aireng ha ka ni ka election kumu kertong jong ka Common People's Front na Shillong seat lingba ka jingai jing kershan jong ka HSPDP bat ka khon hanyo trap National Awakening Movement lem bat kato kat nengut ki MLA independent jong ka yeng dorbar thawan ka jilla Meghalaya bat ha ka ni ka election ula syarem no bat poi tang ha ka kerdan ka baar